Paiba kumno phi yasngeu ya kataka jing dawa banbu no ya kadur jong I Ganesh bat Lakshmi haka pisa India jong I mo na kaliang jong phi ki paiba barok phi ya menjur na em mo namar ngi yasngeu hagine khubor baladem long baki ya dawa banbu no ya ka dur jong I Ganesh bat Lakshmi haka pisa India ngi yasngeu ro ba ute yu CM jongga Delhi sitei support Delhi o balong ro o Kejriwal mo Arvind Kejriwal ubana ka parti AAP mo Am Admi Party long gajing dawa jong u banbu no yaka pisa yaka dur jong u Ganesh ban Lakshmi haka pisa India te ka e ka ba long ban kin dawa yakane banbu yakataka dur jong Ganesh ban Lakshmi haka pisa India mo to ngiyos ngeu ba iong ba lada banbu lada ibu yaka idawa nak sarkar banbu long banyo yakataka banbu yaka dur jong Ganesh ban Lakshmi kenang banyo yakataka jingkerku lane ka prosperity lane ka blessing mo banyo ka jingkerku nakataka pisa kiba ki ong da tin hindi asyirwat milega mo long banyo yakataka jingkerku reina kaliang jong phi ki pajba kumno phi yas ngeu menjur nem yakata long bakin bu no haba aro ki nut mo kinne ki pisa currency ki India currency mo ne ki pisa India banbu no ya kata kadur jong itai belai Ganesh bat I Lakshmi te hanga marwe nga long ngampat das ngeu ya hap than ya kane ban kin bu ya kata kadur namar ha pori India la bun palat kiniam ha pori India mo kin bu tang ya kata ka wei kaniam de kalong kabum la long phi namar kumno ngin yo ya kata ka jingkerku haba la ka jong kaniam mo ta ka dau ngakwa na ki paiba bantip long ki menjur nem nya kata mo kadon kane ga jingkeli bagi press media ki lum ga jingkeli ki keli na ki paiba lane na kito ki ba long ki officer lane ki rangba sete sya po sentral sete mo kibu ka jingkeli kumno phi yas ngeu bit nem ya kata kumno phis ngeu ya kane ga benta banbu ya kata ka dur jong Ganesh ba Lakshmi te kibun hi ki ba ngayos ngeu ba kiong ba kilong kim ngej mo ya kata lane kim menjur ya kata long ka ba yos ngeu ba kane gajing dawa kalong ka ba pher sisa kumba ong u Kejriwal mo sitip ba u Arvind Kejriwal ubade u CM jongga Delhi setais ubalong ru ubana ka parti AAP mo jongga Am Admi Party de ma uhi ubadawa ya kane ka benta banbu no ya kadur jong I Ganesh bat Lakshmi haka pisa India te nakata kadau long namar hap India to kadai haka jing sya kidai ban long ban aiswa kata ka ban panswa ka jing menjur na pajba mo kadon ga jingkeli ro ka ba mi kome baki ong balai ka ha Indonesia mo bagi bu ya kata ka kilak banbu ya kata ka dur jong I Ganesh mo re ha India pat balai kim mlak banbu mo ki ong don kata ka jingkeli ba yo sngo namar ha sate sepo Indonesia ro kadon gadur Ganesh ha ka ne ha kate currency sate te nakta ka daw kami ga jingkeli balai ha India pat mlak banbu ya gadur I Ganesh ba Lakshmi mo kalong gaba hi ban perkhat ya kata bakin subu kar hapok geri India barok kawei kin bu ya ga dur jong I Ganesh bat kan siji mo tambah kasong pat haka jing menjur jong u paiba jing long ga majority mo lada bun ki ba menjur te long ga kamla hi kata namar balai ba long nitip ba mo ya kane namar kalong ka kampai ba te kalong ga ba ba ban subu ya kata ka dur jong I Ganesh ban Lakshmi mo tang kata hi ngakwa ban ong ya phi ki paiba ban petip sephi namar ba kadon gajing dawa sete sepo Delhi ya banbu no ya kadur jong I Lakshmi ba Ganesh haka pisa India tang kata hi khoble sibun